Ha ka jinglit khandra jong ki artli kisang bhalang ki bakentup ya ka KSU West Jante Hills District Unit ka FKJGP West Jante Hills lalap hadu kumba arspa tali kitrok jong ki bar jela ki bakit mar bat ki bawan ban kamai hapo ka jela klem dadon ya ki kot kisla ki babiang kum ka trading license bat ki wei kumta nakaliang kinongelam bat ki dukhot jong ki tei ki arseng ki lapen herkrat ya baro ki tei ki arspa tali kitrok shala ki jela ki jong ki Habakran, o President ka KSU West Jante Hills District Unit, usam lalat par sengkrem, uloong bakane kajing yok wan kamay sahu ki bar jela, kalong kajing kini ya kalat kamay jong ki try muluk, kaba ulama hamru ya kino ki try par mau, ne kinong khayi, bat kinong shalan mau sya Bangladesh, bakim day ban ay jing yada ya ki bar jela, ki bawan kamay klem ki kot kisla ki babiang. Shushu ulapan pauru ya kajing benyau halor kajing bom patla jong ka sorkar ban pen urlong no ya ka ILP. Kumju nakaliang o President jong ka FKJGP West Jante Hills usamla marhok marbo ulapan remjur ya kajing bom shimkia ka JHADC ban te lakam ya kitrok barjela kibala kamay. Klem ki kot kisla la ongru bakane kajingman jong kitrok barjela omtang bakilawan kamay klem ki kot kisla henrei kalongru kajingkri ya ka kamay kaji jong ki try muluk ba imja na ka kamya trok Ini nakaliang KSU West Jante District pada kejuku por KSU West Jante Circle harkat ni atri lang pada KSU aga FKJP West Jante District Bentakan sini lahir sini ay warga dia. Alor ka jingut jingnam juga pekba. Nakabata ka jingbun jong ini kitrok barjela ki bawan kamay be ani sekaneka. Jaka ka jongi. Te alor ka neka benta nilale nakaja inspection pada ka joko po. Nilas dan nado nang fast quarry shadu shibontar nilap masibun teli hadu tagi spa tam kita kitrok barjela kibang iyo bat kibambiang kita ikut isla bat kibadai kita ki RC kibanabar kibadai try nabar de nakaliang jongi ni namailat ni layak syahmat nangabenta ni aipor yaki bakin lay penhap yaki margi jongki bat kane kadai ke last trip namenta ke jongki bat ngilai yaki quit notice ba nang lay syahmat kim dai suban lut bat kidai tang sudah penhap kidai bandai paino lagi jongki jaka namat ngiyo i hida lagi jongki kemat kat siapa ngipai ki jongi ki lakatat ki jongi ki apa Ramadan ndre mano bakiu kiu ki barjela ke kamai ke baritam ru lawan ban kini da ki banabar hendrai lada kane ke jing yailong yajia kan yajia si yajia syai kalawai ki paradok parasnam ki jongi nakata kadau nakaliang jongi ki arseng gino malai ailat dalilai kino ki baparsya nang nai syakmat ginle da kam ke batenge bat kino kum ki malik lane ki try jong ki quarry lane kino ki eksporter kiba yalam ya kita ki truk barjela ki banabar ki hab hi ban sim nal ka jong jing bakli de JIA ya kine kata de ki jemaham bat ke keruak ba syai syakine ki malik ki ba syai penrit ngen ya kine ki barjela syakine ki jaka ki jongi tena kalian kasengi ni nam mantai kene ki jing sedang ka jongi ban pen khoj ki ki barjela ki bawan kamai be an syakine ki jaka ka jongi kane kadai ka fast bat ladang idang lap nang nesa kemat ngin ai da ka bakatenge bat kino ki ba kersian ya kane kin hapan simi jembak kli dalade yalade tena kaliang jongi kum ke KSU ke kerua ka basyai ba keno nang nesa kemat ban kedop ya ki barjela keno ban kedop ya kita ki senpu namar season gas ngi kinegin sapu yangi nang nesa kemat nakaliang kasangi nang mantai namar ngi itu ngi baka sorkar kanam lei ai nadu mendong ila dawai kita KLP hadu menta kam kim batrik pentrikam ngipan je kata ki ai dup sai ndrai menta nakaliang kasang ngin sim hela halagi jong kiti pentrikam je KLP hapa kane ka jaka ka jungi parpo ka jela hibrok kowe kane ka dai kru abasai sya sorkar lana bisgau ba gidai sya ka sorkar ka bakdom je pajba ka pai jaga jinga je pajba pentrikam no motor jaga nakaliang jongi jong ka FKJP unta kasni ringkat kajing trailang buat ka KSU West Jante Hills buat ki unit prepare kuma lapis snow di presiden jong ka KSU ba bon teli kitrok jong ki barjela jong ki mender ki bawan ban kamay sahu syani klem kenu ka kendon
nila dep check ki kali nilap ki kerteng di Abdul Salam di kita ki Joy Deep ki spa atli di Dakar ndrai ki kali jong ki try muluk jongi bapli ha ka bikin yo ban let ha lai sau trip sisngi nakadaw jing bun jong ki spa atli jong kali ki barjala ki kali jong ki try muluk jongi Kiap ban saja, kiap ban syong hang ni, ban yo ban pendep lagi strip ru, ban dep lai saus ni entah strip naman naka jingbon jeng ini, naka bon jeng ini kali jong ki barjala. But kabasay kalong ya ka district council, haba jing sya kadi makka ka ban pet ikini ban pet ya kata ka jing one room buhay snong jong ki try mender, jong ki mender henry nakaliang jong district council kam syem lali ngila de ban check what kini ki driver ki badai ki Dakar, kim syem la biang kita ikut kisla na kum ki labor license, lani kita ki trading license, kakerwo kalong bay district council ba kumno kini kiyo ban kamay la luat chane ba haduk katlo kata ka district council kamatla ba kakelut haba kani kadi ka surok kaba kumbaong kadi ka surok ka border ka malit sa landport kumno ka district council kam dan jingtip kani kadi ka jing matla ba kadi ka jing kelut jong district council kakerwo ka basay kalong ba nakaliang jongi ka FKGGP kalong ba lada idang lap yang saisin nila dap ay ka quit notice ba stang ngin ailat iki ba kinit onlut iki ni gimar kadi ngilap yang saisin ngin sim pa da ko ka senjam but ka sorkar hi bat ka district council hi kanap sim ni ka jing bakli tang ni kintit